khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Jaintia National Council ha u kyrwoh lyngba u President u Bah Sambormi Lyngdoh kan pynlong da ka Black Flag Rally. Ka jingïakhih ne ka Black Flag Rally ha kane ka 6 tarik u Lber ha Khliehriat, East Jaintia Hills District, ban pyrshah jur ïa ka railway kaba thmu ban wanrah ha ri Jaintia. U President ka Jaintia National Council u la ong, imat ka sorkar kam shym ïoh por ban peit ïa ki jingthoh, bad na ka liang jong ka seng ruh kam kwah shuh ban shu pynpaw ïa kano kano ka sur lyngba ki lad pathai khubor ha ka jingïadei bad ka railway, bad kan sdang noh da ka jingïakhih. Kane ka rally kan sdang na jan ka skul Holy Family English School, Khliehriat, bad yn pynkut haduh ka ophis u DC, bad ruh kan don ka jingïalang ba lyngkot ha khmat u motdur u Woh Kiang Nangbah. Kumta, ka Jaintia National Council ka la khot lawer ïa baroh ki nongshong shnong ka ri Jaintia, naduh ki longkmie, longkpa, bad samla shynrang bad samla kynthei, khamtam ki seng bhalang ban wan ïashim bynta ha katei ka rally. Nongshong shnong kaba maya ïong ka ri Jaintia ka ïong i, kane toh ka warta sha phi ki para doh ki para snam ki ïong i na ka office ïong ka Jaintia National Council. Hadien ba na ka liang ka sorkar da pynmih biang ko ïa kane ka issue railway. Ïohi ba ka sorkar da klam shen na ka liang u CM ba toh ïa ka railway kaba thmu wanrah hapoh Byrnihat da dep pyndong ka sorkar India, da pan biang ko lane hap ba pyndong biang ïa kata ka scheme. Te ka jingthmu ïong ka sorkar kata toh ba wanrah ïa kane ka railway hapoh East Jaintia Hills District haduh ha headquarter ha Khliehriat. Te i kam ka seng ne ka sngi ka 1 tarik ïong u bnai March 2025 da ïoh u chong ïa ka Central Executive Committee kaba jhan ka ïong i u pyrkhat halor kane ka jingthmu ïong ka sorkar. Ha jingsakhiat, naduh ka sngi kaba nyngkong ba ka sorkar da pynpaw ko ba em ko ka jingthmu ba wanrah ïa ka railway shapoh East Jaintia Hills District, i na ka liang ka Jaintia National Council da mih i shakhmat ba u pyrshah ïa kane ka jingthmu ïong ka sorkar. Ju ïa chem i leh ba u Minister in charge ïong ka MDA ba man leh u local MLA ïong i, u Sir Kyrmen Shylla, u pynpaw ïa kane ka jingpyrshah ka ïong i. Te ne ka sngi ka JNC CEC da kawei ka sur da rai ko ba i ym kwah de i u pyrshah ïa kane ka railway duh lyngba ki lad pathai khubor. Hynrei da shim i ïa ka rai rangbah ba ha kane ka 6 tarik ïong une u bnai, na ka liang ka JNC da pynman ko ïa ka Black Flag Rally hangne hapoh sor Khliehriat, kam shi bynta ba pynpaw ïa ka sorkar ba i pyrshah i ïa kane ka jingthmu ka ïong ka ba wanrah ïa kane ka railway shapoh kane ka district ka ïong i lane shapoh kane ka headquarter ka ïong i. Kaba ar, ka jingthmu hi ïong kane ka Black Flag Rally toh ba pynkynmaw biang sa shisien ïa kane ka sorkar jylla ka ïong i, ïa ki mat ki jura kiba ka seng da dep pynsngewthuh paidbah ko ha kine ki sngi kiba da dep lyngba ka Save Jaintia Mission. Te na ka liang ka ïong nga kam u President rangbah ïong ka Jaintia National Council, khut wer ïa phi ki para doh ki para snam ki ïong i, khamtam ki para seng bhalang kiba da mih shakhmat ba u pyrshah ïa kane ka jingthmu ïong ka sorkar ba wanrah ïa ka railway sha kane ka district ka ïong i, ba wan phi ha katai ka sngi ha ka 6 tarik ba pynïoh sakhiat phi, ba phi pyrshah sakhiat phi ïa kane ka jingthmu ïong ka sorkar. Ïa kane ka rally u pynman bad i ïa ka hapoh Khliehriat, u sdang ïa ka naduh na Gate Sister, u pynkut ïa ka haduh ha DC office, bad hadien nite da em ka jingïalang kaba lyngkot ha khmat mot ïong u Woh Kiang Nangbah. Te kyrpad leh ïa ki nongshong shnong ïong ka East Jaintia Hills District bad kamjooh leh ïong ka ri Jaintia hi baroh kawei ba sngewbha phi ba wan ba e ka jingkyrchan ka ïong phi ïa ka seng, khnang ba kane ka jingpyrshah ka ïong i ïoh man ko kaba jop. Neibhah haduh ba man haduh katne i hi kam ka district lane kam ka ri Jaintia hi, bym pu sñiaw em kam i ïa ka railway. I em i shibun ki nongrim haba pyrshah ïa kane ka railway. Te ïa kine ki nongrim kiwa i kam ka seng da em i ha jingïathuh ba pyrshah ïa kane ka railway da pynsñiaw i ha katai ka rally. Te kyrpad ïa phi ki nongshong shnong kiwa maya ki ïong i, kiwa em ka jingsñiawkhia, kiwa em ka jingsñiaw dap ram na bynta ka ri wa ka jaitbru ka ïong i, u sñiawbha phi u wan mih sha kane ka Black Flag Rally ïong ka seng, khnang wa kane hi ka rally ïong ka seng ïa u man ka rally kawa jop, ka rally kawa pynduh thiah pynduh dem ïa kine ki nongmihkhmat ki ïong i. Te sa shisien khut wer ïa phi, u sñiawbha phi u wan kyrchan ïa i na bynta ka pateng ïong ka ri, na bynta ka mynret ïong ka ri wa ka jaitbru ka ïong i. Khublei shibun, shi hajar.